Kawai ke jingjia kalawan jia hawai urang ba abreu ubana kashnong Nonghalam Southwest Khasi Hills District. Ha ka bola shalute ha kawai ke kenhon jong ki basubakar Bangladesh ki badan kumbakhan nyau ni kat prangut ai. Kat kum ka tulong kubor bala yo lum. Laong bagani ke jingjia kala jia ha ka janmet jong ke sngi ublei ha ka por kumba shibaje shiteng no phais ngi ai. Kat ba utei urang ba uba keteng u Andrew hasha lembar unyongnya akali kidang wan pai na shilong shanong halam bat kani kalajia hagawe ke jaka ka bamarjan bat kashnong rajaju uba hasha habakren hau nong tho kubor ulai tho ba kat ba kidang ya ye ka kali bat tang maria poi hagate ke jaka kiladon katuk ningut kibriu ki ba penyang ye ka kali bat nakaliang jongki kilayeng bat markum tahi kini kibriu ki barunar kilami bat penap ki dakawaj bat pistol ya ki baro arngut onda kila yo ye kapisa kini kiriunar kila pet kerat no nakate ke jaka ye tho uba hasha hagani ke jingjia uba Andrew hasha ulaman saw malumala naka jingot ka waj na rendang bat nakamet kadba ya unongnya apat la sho naka benta jong ka kli hadien jong kani ke jingjia tang maria pet kite ki khar bangla uba hasha lembat utei unongnya kali kilale bania kendu ye ki pulit hanong hilam police station ha ka ba nakaliang jong kiru kilale woodwood syakate ke jaka Henry Kim Lap Show ya kita gibriu snew. Imtaka kasngi ya Deputy Commissioner jang Southwest Khasi Hills District. Ade halor ka jingjia ka bajia manin kasngi hangte haka surok nong jiri banlek sha nong halam haka ba ki nong lute ki bede ki khar Bangladesh kumba khat pra khat khandai ngut ye ki la bat ya ka we kali jong produk persam jungi bat kila yo rong ka pisa ka ba la da ki polak kini ki khar bangla ki ba rungtu ki ba wan sha India berkat ki tiar ki pen mensau ki wat ki ding ki don ru kumba ketuk ningut ki ba bat ki tiar set ki pistol nakapor shakapor ngi jukendu ki bor district haka baide bat ka jingrung jingmi laj lut jung kini ki illegal Bangladeshi hakani ka hakini ki than bordar jong ka Southwest thì cái này nghĩ vào cái đây cái jing simsting jong ki BSF nomor 3 kalau don cái jing kendu sisin hang ne po DC office hakata sngi don ADC thì kini ki BSF ki ong ba cái jing cái jong ki kalong ba ki syam sitom ban identify kita ki Bangladesh bat kita ki lokal thì cái này ka company ya ka jing tlot jong kita ki sipai pahara kaput lani kita ki BSF banyadai ka jingrung jingmi jung kini ki khar bangla te ka jing kandu jungi mtai DC la kerpat ba nakaliang ki bor district ba pen klanya ki bor pahara da ka ba kin pha ban patrolling no ya kani ka surok ranikor nongjiri mit bat sngi bat itu ki snong itu kaput ki ba jujian kapor kini ki kampung trim de nakling DC ha ba de bakta ka benta ila kular ba insale ya kani kabenta bat ngila pan pauru ba nakaliang gijungi lada kini ki jingya kendu jungi ki syukut ang jingkular ba kinang yeje ngi kum kaseng kasapoi kasngi ba ngi haban mi hi ba ngi haban patrol hi ba lada jia ba yatungku hangta wanum keno yangi bangi ngile kumta mar bangi wi na kapor syakapor ki jingkular ki bon re kita ka kampas ka telot palat ngila buru ka jingkerpat DC ba la kumno badai ban penbiang yaki mobile network hakite kitan klang bakan sup ka jing ai jing tip ada don kino ki jingjia ki bakum kine bat ngila kerpat ru bat ngila pun sngoru ba kide ban don no ki bang hakate ka tan nong jiri lani bosora klang ban pensuk yaki briu ki ba kayi pateng hakite ki jakala ni kinong lek nong wan bakinum kit pisashu shibun hakamet ndre habakidon ki bang hakitu ki jaka kalau pensuk iki nakabakin sei pisana ki bang ikine ning nakling jungi la pensuk ikine bat li DC ro bade ba kene ka benta ila ular ba insa shimkia insa pensuk hakibor ki badai ikine ka benta